Sembut Menteri Rangba ke Jela ubur kemi ikatanat kampok yeng buat ke Public Works Department PWD ubak Prestone Tynsong ubur dan mentah pedang ke Jingsha Sumar Intensive Care Unit ICU Han Nazareth Hospital kebadan halai mukra ulala mentip beriu yaitu ke telong kubur ke biajan buat Shillong Mail. Kumban supentip ha kenop hai sengi juga kendai teri unai lur araja arpusau yau ba Prestone Tynsong lara sa Nazareth Hospital hadien bola ki sitom kensan kebana kaliang ki bepeng bat kemi yu kila pentip bahaka medical term kedai baka long kum ke kenja mild stroke keba omdei ke bajurba haba panjing pensai halor kene ke jing sitom na ketelong kubur ki bedai ki nyong sumar keba Shillong Mail uyajan bat ki bam kwa ban pen pau kerteng kini ki nyong sumar ki laong ba ya u lahap ban bu ha ICU na kadau bagi kwa ban examen ba bat ru bandan ke jing pej penya ke jing sitom keba udan khnang ba kan omlam syakano kanu ke jing sitom keba he Kaladon ke jing thu ru na pedang kini ginong sumar bahak ke Khlieh ubak Prestone Tynsong lalap bakadan ke Jingmong bat ke jingmi snam ke baki dang hap ban sumar banya bat aya ki dawai bakan don ke jingkot laong ru badai na katai ka daw bakasadon ke jingpang ha ke Khlieh bat ru ban kiu ke BP ke bala penlong yu ban ki sitom ha ka sngi ningkong ha ka wai ke liang ke telong khubor ke bayan baruba Prestone ke yathu ba ke jing ut pang jau niu sembut menteri rangba kalalong nadu ke sngi tho ding Hadu bala tho ekini ka khubor laong bayau ba Prestone nakalyang gi doktor kin hab ban khmi bnya sakatu kat ni kenta bat anda kaladan ka jinghiar ha ka jing sitam an sala ban penmi no na ICU Habatin pej bahagi ki sharp ka sharp plus F Ka plus F? haka bam bangi bam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya